Pin ai ayu hanga bangan dino yau happy. Parlok lada kwah ban snap ikene ka kubor Good Friday Balei Judas udino yau Jisu Christ snop ban snap ya ka link hapo description ngalabu na kepada ba pin snap bat kawai ngashu yatu bat penbena yapi bangala shna ikene ka channel ka bat thymmai ka bangala ai kerteng pilong kisaki kabumut nilong kisaki ki jong Jisu Christ kumta hakene ka channel ngan tabbai tang yaki jinyalap ka kitin ublai yaki aka ki badai hai chapanga jinya sang ka jing shakri Balei bat katukan ne ki jing hikai la ki jing itu kana ki be hap ka kum ka kitin nga jong Balei bat hakene ka channel na trap imai ngan om tap shu la ngan om upload shu yaki video ki be dai na ka gospel la ka jinyalap ka kitin nga jong Balei namar nga kwah ban bu no halaka jong ka badai ka jinyalap ka kitin jong Balei bat ki badai ki jing batai shipang kari ka jai ban riu bat ka kuar syol jong ka jai ban riu ki kumta sngba ban krisyan kumba kila krisyan ya kene ka channel na trap imai krisyan ru ya ka channel hilong kisaki khamtam ba pinyo ban snap ya ki kubor na ka kitin ka jong Balei ki sngba ban share ya kene ka channel hilong kisaki ki wakin snap ya ka kubor ka kitin Balei bless you.